Iroi try sai sin pat ngai ke beli pipa ro ha kerteng ke ban bortam ke jong jisu. Ha ke ni ke video ngan yo ban pensyai syapang ke jing ye tho soti. Dengan ai ke balengkot dengan nambu jing duai ru halor ke ne ke benta ke bakam jeliu te mentang an chu pap tang ye ke jing keli ke ba kidon ke bala keli nga ba hatu pin ye tho samla. Te kibrio ha ong ye tho samla ki mudur ba kitu ki ba ya khawai ki ba ya le style ki ba ya pyong ki ki shuki ki ba style ki ba le ying mane ki mudur ka to ka de ke jing tho samla ten ke jing tho samla nga kwa pan shai ka de ke ba phong ba de ki sapti ki ba le ka to ka de ke jing tho samla te manga te namar bangala don kon te ke jing tho jonga kamut wat la dangam pat ya bakla bat iru ngapong da karong makon te kabagi khot karong off white tiketa karong sopti kebangan pong ngan pong bedaga sopti dengan kersya siliang pat kumto ngan kersya siliang pat kumto te kala itenat hi mangala rang ba breu umdai rabas pong frok ba kumto te kam i tenat hi re bala rang ba te henre ngala pong frok ngala kersya na pat ngala sem siliang no te kemut kala itenat hi ken te kata ka de jing mot hisin bom phong shu da ka sopti bali kam dei shu ka ji tho soti te wat ladang empat ya bakla bat iru ngala don kun te kanam itenat hi re ladangan phong li kidon gi bo nga phong li be lele re ha ba phim pat ya bakla rabat i te se kalong ga badai ru ha khmat ki wei namar bom pat ya bakla re bat ita i bangan se ya tho tang ba hakmat jonga pat ngam hun re ka men sim dengan phong be da ka off white ken te nginom sung thu bakla ken ye tu ke jing ya khawai na mardon ki breu ki pa ya khawai kum tu ki apendeng sate senjan ki ya tho ha kata kom kum ki ni ki bedang samla te ki ong ba o la temen ru ki ya tho samla te han re pet ya ka sop ti ken la da phong da ka sop ti ki bali te kata ka de ki jing tho samla te han re la da la phong de ki wei pat ki rong makon ne ki rong ayu te kam de shu ken ke jing tho samla han re kala de no ka jing pen kan tang ha khmat jong blei te han re sngot tenat pat lada kini ki bala dan breu teng ki bala yap ulong ki bom don shu ki ba daya tho biang kamut ki penan burom pat ya ublei ki pat ya syong re ki supoi ha ka burom te kamper la ngim yo shu ban phong ka sapti ki bali ru han re ha ka ba arsin pat ngil yo ban penan burom pat ha khmat jong ublei tang ba we ba ngal ngam dei shu kata ka kena ka badang samla shisha ngala don kun te wala dangam pat bakla pat iru ngam sngu dei ken ban phong da ka sapti rong li te ngan phong be da ka rong off white ken ha kanika sngi ya tho ka jongi te la se don ki badang wan thamai ha po ka channel ka jongi te nga ko an pentip shapi ba ngi iphone jat ki da wai ki pom don jing ta re ya ka kwat ka khia kham tam uni rong snyo uba bon ba ki brio ki pang ki ni ki do jem chapo ki kala ta lut namar uni urong te don ki pamar senta ki lami knyang kadur kadar la ne ka kli la ne ki hap snyo la ne ki pang ukhlai la ne ki pang utor la ne pang ka shadem te kini ki hena kini ki dawai ki jongi pat ki de ki pa don jing ta re la shisha ka shimpor ban khia la no ki tu bom pat ju ta rong re ka kham kloi te han re ka bha pat tang ba shua phin le chim da kan ma ban phone choi nga bangan batai phi ye ki dawai ki ba phi don kam ba phin chim te lai no ki tu ki dawai jak thai ai ki tu phi lai ban le chim hi te da pang mat ru hap chim lang bat dawai jak tha dawai pang mat la da shuk tha bet chim tang ka dawai jak tha te ki dawai bniat ki dawai ban laj sma shintur te ke tu ka dawai ban penjasti ketu te kemut hap penan kam lang bat ujing di te layo lang bat ka krim bata men sngi men miet bat ujing di te ngi ai ki dawai jasti ki dawai penja ethla ngi ai ki dawai ban laj ban thang yong kadur kadar badan mau hau khlai ne hau sang ne ki dawai nyang sopet ne ki dawai sinus ne ki dawai piles ne ki dawai thyroid ne te mentang ala pen mi uni ru u dawai uba teng sngo le ran mo ban ong tang ba le ran le yu ken habang ngade doktor habangi de ki lalom ki doktor hi mo ki hiba ai dawai to nganam ong ngade doktor ma penga sngo ngam sngo de ban ong kamta te han re habangi de ki nong ai dawai te kemot ngim de bangin le ran te kasem jing ba ki shikurim ba kumtu da phi la ya bam jing bam bakla ne wat dakal baklem bam ru
long shedon te kajing pelai le air kum to mo ngan shim e dak we ka kentin nga sngu le ran bangam su khamelin tang ba su bangadon pat kini ki jing bam ki bangade ki ba kalong jikur khu te ka mentoy na madon teng teng syukurim kim tre rabanya thia lang ru padon i lok chung i ba su baro shimit isu pelai le air bete kum tolong i that em wit em te uni udawai ubanga ai manga umde udor barem kador tang hispa tingka dala de bamja kum to syukun ru ka syuntur di tang hendiar baju di bon re shim kum to hapo ikti kum to bo hani hapo thlen sabaman ba phi de bamja wa nom klet te kemot pin nam penlai le air syuken kemot kala pen khia hi hapo po jong phi pinam su pinam thar hi re bat omde ba kaya rap tang kata kaya rap ikis ieng ru ban pen khlan uni udawai te utu dawai ru ubang pelat tu ong ba ki kenthai ki ba the bale tu tu ru ni la penmi menta te hen rengam pat pha re shunu shunu ngadang sudep sina menta te ki ba kwa te ondang ala pelai ha po YouTube ba hangta la yo te phila ban le chim menta wat nam pat le chim re na ngadang sudep sina men met tang bang ak lempat yo bu re shiginu ginu dukan te ki dawai khat ru ni ai te ni ai kita wai u hena ka sabon sat kle u shampoo kini ki powder yong te kini kita wai shini kita wai BP te kini ki jai dawai nga laklet lut ki dawai ki banga ai te phila ban keliru namar ngi ai hado ar po ar jat ki dawai te phila ban keliru ki dawai ayu kong pi ai te ka dawai mi snyu ka ba ngi la bu la slem ha ka dawai mi snyu ka dawai nyu le ka ba ngi dang su sedang penmi te tangkatahi ke banga kwa bangan pentip syapi ya roit rai